MeghalayaPost.news. Ka Bershamlang Self Help Group, SHG, kawei na ki kynhun trei mynsngewbha jong ka shnong Mawroh Nongpoh, ka la plie paidbah ïa ka shlem treikam jong ka kynhun kaba long ruh kum ka jaka buh ïa ki mar ki mata, office cum godown, ïa kaba la tei lyngba ka skhim SRWP ha ka jinglut kaba la kot sha ka 1,50,000 tyngka. Ha kane kajuh ka sngi ka kynhun ka la plie paidbah ruh ïa ka jaka ïalehkai ki khynnah rit kaba don ha phyllaw jong ka office treikam da ka thong ban ailad ïa ki khynnah ban pynbyrngia ha ki kam ïalehkai shabar ïing bad ban ïarap ban pynduna ïa ka jingpynlut por ha ki mobile phone. Ïa kitei ki ar tylli ki jingtei thymmai la wan ban plie paidbah da u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem ha ka jingdon lang u Rangbah Shnong ka Mawroh u Bah Opel Lyngdoh, u Chairman ka Bershamlang SHG Bah Anthony Kharnaior ryngkat bad ki longkmie longkpa ki paidbah nongshong shnong. Ki nongkren ha ka jingïalang ki la pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingïaroh ïa ka jingtrei shitom jong ka Bershamlang SHG da kaba ong ba kine ki jingtei kin long ka jingïarap kaba khraw ïa ka kynhun bad ïa ka imlang ka sahlang jong ka shnong hi baroh kawei. Ngi tip la kumno kumno sha ka 11, 12 tylli la don. Te hynrei ngi i ba kiba ïaid shakhmat bad kiba treikam ki long kine ki ar tylli ki self help group kiba sha kane ka dong Mawsping. Te nga ai ka jingïaroh haduh katta katta ïa kine ki self help group namar kumba ngi tip ba ka sorkar ruh ka pynshlur shi katdei eh ïa ngi ki paid nongshong shnong lyngba kine ki SHG ba ngin sdang ïa kano kano ka kam, ïa kano kano ka jingthmu kaba ngi don. Te da kaba ngi la ïoh khamtam lei lei kane ka ïing kaba la ai i MLA ba don burom jong ngi, te kano ka la nang ïarap shuh shuh ba phin ïaid shakhmat shaphrang. Te nga kitbok kitrwiang ïa kane, ïa kine ki, ïa ka Bershamlang SHG bad ka Pynimlang SHG ba kin nang ïaid shakhmat shaphrang ha kita ki plan jong ki, ha kita ki kam kiba ma ki ki la ïa pyrkhat ban pynïaid shakhmat. Te nga ai sa shisien nga ai khublei biang ïa phi, kitbok kitrwiang ba kane ka SHG jong phi kan nang ïaid shakhmat bad kan nang tur sha ki shakhmat shaphrang ha ki kam kiba bun. Phi hangne ka long ba kum ka kynhun. Nang sngewthuh ba phi shna ïa kane ka ïing, ym dap ïa ka jingdonkam lehse. Hangne phi la shna extra, ki don kine ki jinglehkai ba phi itynnad ha ki khynnah, mynta phi ai jinglehkai ïa ki ban pynbyrngia ïa ki khyndung ki khynnah. Mynta ter ter ka dei ka sienjam kaba bha eh kaba phi la shim. Bad ïa jingïarap kiba nga la ïarap lyngba da ka skhim. Na lade ruh nga sngewthuh phi la ïa mih, phi la ïa kynshew, phi la ïuh, kata ïa ka dei kaba pynlong ïa nga ruh. Ba nga i ba phi la trei lypa ïa ki kam ki jong phi ha ki por kiba la dep, dei ba nang kyrshan ïa phi. Ha kajuh ka por kaba dei bad ka Pynimlang SHG ruh, ki kam kiba phi la nang trei ïa ki por kiba la dep. Haba phi wan ban ïakynduh ïa u ba don jingdonkam, ka pynlong ïa nga ba ngan ym lah ban ong em ïa phi. Hap ban ïarap, ta ka daw haba dei bad ka Pynimlang ruh ong ban khot lang noh kane ka sngi. Ong tang ban ïoh ban aiti ïa phi ïa kaba order ba phi ïoh ban donkam katkum ki jingpan ki jong phi. Kumba ngi la ïakren, kumba ngi la ïakut bad phi, ki jingdonkam jong phi ki don shibun, nga tip. Phi la pynsngew mynta katu, nang ong peit na ka liang jong nga ngan buh katta. Ngan tam to peit hi ma phi bad kumta ter ter. Kita ki dei ki jingïakren kiba ngi don. Te mynta ka daw ha kaba kum kane ka por nga dap ïa ka sngewkmen kaba khraw ban ïadon ryngkat na ka bynta kane ka jingplie kane ka office, ka long ka shlem treikam jong ka kynhun Bershamlang hangne. Bad ngi kitbok kitrwiang ïa phi ki jingthmu kiba bha kiba phi nang don. Nang don ka mynsiem ka jingïeit ka jingïatylli hapdeng jong phi ba phin lah ban pynthikna ba kane ka kynhun kan im kan trei ha ki por ki ban wan ruh. Mar ki SHG ki don shibun, kiba dang neh ki don, kiba la duh noh ki don, kiba la ïa pait ïa pra ne bym ïasngewthuh jingmut bad kumta ter ter, ki don shibun ki kynhun. Te ngi sngewkmen pat ba kane ka kynhun ka jong phi ka trei ka neh. Bad to nang trei shitom ha ki por kiba nang wan. MeghalayaPost.news.